Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 49. Hato phi tharai ïano kata ba dei trai ïa ka Golden Card? La kylli u Jack da kaba jai jai. To, kam pher. Ma phi baroh arngut phim dei. Phi dei ki nongbam ei bad ki nongkhrong. U class leader u la kren pynshrai bad kren pynrem ïa ki. Kita kiwei ki samla pule ki la ïarkhie ibeiñ bad arsap ïa kita arngut. Pynkloi, mih noh, phi ap sah ïa kaei pat naduh mynne, ki la ïa ong. Kine ruh ki kwah ban rwai ban bam ha KTV. Hooid, dei na kane ka daw ki ïa ap khnang bad ki la ïarkhie. Ka dei, ka KTV ka dei ka jaka kaba rem. Kito ki bym don pisa kim dei ban leit. Lada ki kwah ban leit tangba kim don pisa ban siew, yn leh kumno? Haba kumta ki dei ban trei kum ki waiter bad kum ki nongsait tiar ha KTV bad kin ïoh lad ban leit man la ka sngi. Ki la ïa bynrap lang. Haha, kata te kaba biang bha. Kita kiba bun ki la ïarkhie. Ka jingkren ibeiñ jong ki ka la pynjaw ummat bad pynsngewsih ïa ka Lily. Ka la pyrkhat ba baroh ki dei ki para klas jong ka. Te balei pat kin shu ibeiñ ïa kiwei ha kane ka rukom? Kumno kumta, la long kumba la mut khnang. Hooid, nga dei shisha uba long trai ïa ka Golden Card ha KTV, la ong u Jack. Ka Lily ka la peit da ki khmat ba heh ïa u. Kumno, u Jack u don ïa ka Golden Card? Ka Sarah ruh kaba dang don ha classroom ka la kyndit thret. Ma phi? Haha, kata te ka bym lah long. Ma phi phi dei u briew u bym ler, uba shu thap bad khrong na kiwei. U class leader u la rkhie pahuh marwei. Kumno phi ong kumta? Ha ka por ba phi pan kylliang da ka kali jong kiwei, phi nud ruh ban kam bad ong ba ka dei ka jong phi. Nangta ha ka por ba phi phah ban wan ïa ka briew kaba shu pyrthuh bud ïa ka Sabrina ban wan wad ïa phi sha college, kumno phi lah ban shu thok ïa ngi kumne ba phi don ïa ka Golden Card jong ka KTV mynta? Balei ba phim thok bad ong syndon ba phi dei u big boss jong ka KTV baroh kawei, lane wat ka City Square ruh, hato ka dei ka jong phi? U Francis u la bynrap, u atnud bad sngewshrai ïa u Jack. Kita kiwei kim ong ei ei bad ki shu rkhie beiñ ïa kita arngut bad ki sngew ba kata ka shu pynsngewbha ïa ka por jong ki bad kim kwah ïa kita arngut ba kin bud lane leit lang bad ki sha KTV. Hato ym dei ba phi shu kwah ban leit lang bad ngi sha KTV? Phi la dei ban ong bad ïathuh naduh mynne. Phim donkam ban shu thok bad lamler kumne. U class leader u la tur sha jan. Tangba ka jingkren jong u kam dei kaba khuid lane kaba mih na dohnud. Hynrei u shu kren ibeiñ ïa ki. Lada ka dei ka jong nga pat yn leh kumno? U Jack u la ong da kaba jai jai. U class leader u la shu ang lyngngoh. Khie phet. Wat lada phi ong ba phi don ïa ka Golden Card bad ka dei ka jong phi, ngi te ngin ym ngeit lada phim lah ban pynshisha. Lada ka dei ka jong phi, ngan leit ban bam jakhlia, uwei u samla u la ong. Kynmaw ïa kaei kaba phi ong. U Jack u la peit ïa uta u briew. Hooid, kata ka dei kaba phi ong. Hato phi pyrkhat ba ka Golden Card, ka KTV, ka City Square, baroh kine ki dei ki jong phi? Tangba lada kim dei ka jong phi pat, hato phi nud ban bam ïa ka jakhlia? Haha, kita kiwei ki para klas ki la ïarkhie. Hooid, u Jack un ym treh lane mynjur, namar ba kine baroh kim dei ki jong u, u hap ban bam ïa ka jakhlia mynta. Hahaha, ki la ïarkhie biang, ki kwah ba u Jack un pynjah burom ïa lade ha khmat jong kita kiba bun balang. Ka Lily ka la nervous. Kane baroh ka la long palat shisha. Bam jakhlia, kumno ki briew kin lah seh ban bam wat ïa ka jakhlia? To, nga mynjur bad nga treh ïa kata, u Jack u la ong bad u la shu rymmuiñ. Kita kiwei ki la ïa pyrta. Khie leit ban bam jakhlia noh mynta. Wat pynsngewbha ïa ka por jong ngi. Ym donkam ban leh kyrkieh, la ong u Jack. U peit artat bad u phai sha ba don u class leader. Class leader, ma phi pat phi pyrkhat kumno? U class leader um sngewdang jubab lane tip shuh kumno ban ong. Nangta u la jubab hadien ba u la pyrkhat shiphang. Lada phi dei shisha u trai jong ka Golden Card ha KTV, ngan ym long class leader shuh. Ngan dem khohsiew ha khmat jong phi bad haba ïohi ki paidbah ba bun balang, bad ngan nguh ngon bad khot ïa phi da u kpa. Lada phim don pat ïa ka Golden Card, wat nym pyni dur shuh ha khmat jong nga shi junom, lane wat nym wan shuh sha college. Ka klas baroh kawei ki la shu peit sah da ka jinglyngngoh. Balei shisha u Jack u nud ban leh shlur kumne? Hato ka Golden Card ka dei shisha ka jong u? La kylli sa uwei pat u samla. Kam lah ban long kumta. Hato phim tip bad phim ju ïohi seh ïa u Jack? U ju phong da ki jaiñ bad ki riam kiba tad dor. Bad lada u bam jingbam ruh um ju pan da ki doh. Lada u don ïa ka card, ngan bam ïa ka jakhlia la bynrap u Francis. Hooid, ka dei shisha, u long uba shlur haduh katne seh, u nang shisha ban leh mynleh ha khmat jong kiba bun. La ong sa uwei pat, ïa, ngin ïa leit bad ngin peit ïa u, un leh aïu mynta ka sngi. Wat nym shah lane wat nym ailad ïa u ba un phet shibit. U dei beit ban bam ïa ka jakhlia, ki la ïa ong. Hooid, ka dei kata. Phi ïohi, u ïaid stet bha, lehse u mut ban phet. Baroh pynkloi, u class leader u la ong. Baroh ki la ïeng bad khreh ban leit ban sakhi ïa u Jack ba un thad bad pynjah burom ïa lade. Ki la khmih lynti ba kin ïoh ban ring video ba u bam ïa ka jakhlia bad ba kin ïoh thad ha online lane ha ki social media. Ka dur khmat jong u class leader ka la kylla. U la sdang sheptieng khyndiat bad u la kylli, Sara, mano shisha ba dei trai ïa ka golden card na class jong ngi? Ka Sara ka la kyrngah bad ka la ong, nga ruh ngam tip ïa kata. Phin sa tip ynda la poi sha City Square. Bad ka la mih artat ruh na class. U class leader u la peit bad u la ong ïa ki para class jong u, mano shisha mynne ba la kular bad u Jack ban bam ïa ka jakhlia? Uta u samla u la wan bad tur shajan. U la ong, class leader, hato ka lah ban long ba u Jack u dei shisha? O, hato phi pyrkhat kan long kumta? U class leader u la kren shlur. Hooid ka dei. Haha, nga kwah ban ïohi kumno un leh shibit. U la rkhie da ka jingkmen. Baroh ki la ïa mih na ka classroom. Kita kiba bun ki la ïa shong da ki bus, katba u class leader u la shong lang da ka kali jong u Francis. Haba ki la poi ha ka jaka parking, u class leader u ïohi ba u Jack bad ka Lily ki ïa shong da ka kali. Hato kum kane ka jait kali dang long seh ban ïaid ha surok? U class leader u la sngew shlur bad sngew heh mynsiem shuh shuh ba kum uta u jait briew un ym lah lane un ym ïoh ban don ïa ka golden card. Ka shutia shisha, kane te ka bym sngew lah ban long. Class leader, u Jack u shu leh mynleh, wat nym pynsngew ei ei ïa u, la ong u Francis. To, ïa ngin ïa mih noh. Ngam lah shuh ban ap, namar ba ngam kwah shuh ban ïohi ïa u. U class leader u la ong. U Francis u la kohnguh, u la ñiah ïa ka kali ban leit sha City Square. U Jack u la call ïa ka Sweety, tang ba ka la pyntip ïa u ba don ka meeting hapoh college, bad ha ka por janmiet ruh ka hap ban leit sha ka party. Namar kata ka daw kam lah ban wan lang bad u. U Jack um banse, bad u la ong ïa ka ba un sa wan shaw ha ka por janmiet. Ka Sweety ruh ka la mynjur. Kumta u la leit ryngkat tang bad ka Lily sha City Square. Hynrei ha ka por ba u la start ïa ka kali, u Jack u la ïohi ïa ka Sara ba ka ïaid nangta na jan. Ma ka ruh ka la ïohi ïa u. Ka la kwah ban tip balei u Jack u ñiah ïa kum kata ka kali. Ka long shisha kaba phylla. Ka Sara ka ïohi ïa u Jack ba u ñiah ïa ka kali bad u shong ryngkat bad ka Lily. Ka la kyrdem ïa ki kjat jong ka namar ba ka la dom. Ka dom namar ba u Jack u ñiah ïa ka kali ha ka por ba u ïohi ïa ka. Ka Lily ka la kylli ïa u Jack da ka sur kaba suki. Jack, hato dei shisha ma phi u trai jong ka golden card? Hooid, dei ma nga, u Jack u la kohnguh. Ka Lily ka la sngew kyndit. Naduh mynno u Jack u la long u briew uba don bor? Tang shiphang hi ki la poi sha City Square. Haba u Jack u la dep ban pynïeng ïa ka kali, ma u ryngkat bad ka Lily ki la mih na kata ka parking lot jong ka plaza. Namar ba u Jack u ñiah suki ïa ka kali, bad haba ki la poi ha ka KTV jong ka City Square, kita ki samla pule kiba bun kiba shong da ki bus ki la dep ban poi. U Francis bad uta u class leader ki la poi nyngkong, bad baroh ki ap ïa u Jack ha kata ka jingkhang hashwa ba kin rung. Haha, peit peit u la wan. Hei, peit mynta ka sngi u Jack un sa ïoh pang suk kpoh, bad ruh u hap ban leit toilet. Hynrei te un ym lah shuh ban bam, u Francis u la ong. Haha, kata te kaba la thikna, ki la ïarkhie biang ha kata ka por. U Jack u la ïaid ryngkat bad ka Lily. Ka Lily kaba la dep tip ba u Jack u dei uba don ïa ka golden card, ka la sngew long nervous khyndiat, tangba ka khlem sheptieng. Nga la dang mutdur bad pyrkhat ba phi la shim ïa ka lad ban phet bad ban ym wan shane. Hato ka long ne em ba ngin rung lang shapoh mynta, khnang ba phin lah ban pynshisha ba phi dei u trai jong ka golden card? La ong u class leader. U Jack u shu peit ïa u bad u la ïaid beit beit shapoh. Haba ki la poi ha kata ka front desk, baroh kita ki samla pule kiba bud ïa u ki la ïa bthah bad ki ïarkhie ïa u Jack. Haba ka receptionist ka ïohi ba don shibun ki briew kiba wan, ka la dap da ka jingkmen. Ka mut kane kan ïoh shibun ka jingïohnong. Bad ruh haba ka ïohi ba u Jack u wan ïaid shajan jong ka, ka la sngew lyngngoh khyndiat. Hey miss, une u briew u dei u para klas jong nga, u ong ba u don ïa ka golden card na kane ka jaka, hato ka long kaba shisha? Nga suba ba une u briew u shu phohsniew bad u shu ruma, sngewbha ban ïarap ïa nga khnang ba un kyndit noh. U class leader u la rkhie artat ha ka por ba u kren ïa ka receptionist. Kita kiwei pat ki samla pule kim sngew lah shuh ban ap, namar ki kwah ban ïohi kaei kaban jia nalor kata. Hooid u Jack un ym don ïa kata ka golden card, kumno un shu lah ban don haba u dei u briew uba duk. Ka receptionist ka khlem peit ïa u class leader, ka la kren direct ïa u Jack da ka jingdon akor. Sir, ngi pdiang burom ïa phi. Ngi don ïa ka kamra VIP kaba la pynkhreh kyrpang na ka bynta jong phi. Ngi don ruh ïa ki wine kiba thymmai kiba dang shu poi mynta ka sngi. Ka long kumno lada phi pyrshang kawei? Em, phi ym donkam ïa ka wine. Ïathuh ïa ki, hato nga dei ne em u trai jong ka golden card hangne? U Jack u la ong. Hooid, phi dei uta u VIP uba heh tam ha kane ka KTV jong ngi. Ka receptionist ka la phuh samrkhie bad ka kren da kaba don akor. U Jack u la kohnguh, nangta u la phai sha kita kiba bun bad u la ong, hato phi ngeit ne em mynta? Kita ki samla pule kiba don ha kata ka jaka bad kiba sakhi ïa kaei kaba la jia, ki la dap da ka jinglyngngoh bad da ka jingkyndit, kim sngew lah ban ngeit kaei kaba jia kumne. Ka receptionist ka da burom shisha ïa u Jack. Hato u Jack u dei shisha u trai jong ka golden card? U class leader u la peit da ki khmat ba heh, ma u ruh um sngew lah ban ngeit ïa kane. Kita kiwei pat ki samla pule kiba la ïathong ïa u Jack ba kin bam ïa ka jakhlia, mynta ka dur khmat jong ki ka la thang ïong bad ki la kyiuh baroh shirynïeng. U Francis u la kyndit, hato kumno ka lah ban long ba u Jack u don ïa ka golden card, wat ka kali kaba la jot ruh u shu pan kylliang na kiwei. Hynrei ka Lily kam sngew phylla namar ba ka la dep ban ïohsngew ba u Jack u la dep ban ïathuh ha ka shaphang kane dang mynta. Ka la khmih lynti ba ka receptionist kan pdiang burom ïa u Jack bad ba kan kren da kaba don akor. Mynta ka kwah ban tip kaei kaba la jia ïa u Jack ha ki sngi kiba la dep, ha kaba u la lah ban ïalang samla bad ka nonghikai kaba bhabriew hapoh college, bad ruh ba u la lah ban don ïa kata ka golden membership card jong ka KTV. Kam lah ban long, kumno u Jack u don ïa kane ka golden card? Lada ym dei kumta, te balei pat ka receptionist ka kren don akor bad kren don burom ïa u Jack? Em phi, nga te ngam ngeit, nga tip ïa kaei kaba la jia. Lada u Jack u lah ban wad ïa ka briew kaban leh mynleh bad pyrthuh bud kum ka Sabrina, kaban wan wad khnang ïa u hapoh college, kan eh aïu kein ïa u ba un wad ïa ka receptionist, bad ruh khnang ba kan leh mynleh na ka bynta jong u, ba ngin ngeit ba u dei uba long trai ïa ka golden card. Oh hooid, nga la kynmaw mynta, u Jack u ju trei hangne kum u waiter. Ka lah ban dei na kane ka daw ki la don lypa ïa ka jingsngewthuh jingmut. U class leader ha kata ka por u la kyndit bynriew haba u la ïohsngew ïa kata ka jingïakren bad ka jingbishar jong ki para klas jong u, bad u la ong, balei shisha phi leh haduh katne ban wad da ki briew ban leh mynleh? Balei phi pynpoh haduh katne ïa lade bad phi wad da ki buit kiba la phew jait? Hooid ka dei, hato phi pyrkhat shisha ba ngim tip seh ba phi la ju trei hangne kum u waiter? Uta u para klas jong u Jack uba la ïathong bad u ban bam ïa ka jakhlia u la ong. Ka receptionist ka la kulmar jingmut. Mynno? Hato naduh mynno une u riew don burom u la ju trei hangne? U Jack u la peit ïa ki bad u tip ba kine ki briew ki nang shisha ban wad ïa ki daw kumno ban da rap jot ïa lade. Sngewbha khot ïa u manager jong phi hangne, uta u class leader u la ong. U class leader u la sngewthait bad sngewsalia kumno u Jack um don ïa ka jingsngewlehraiñ ban phah ha kiwei pat ban leh mynleh. Bad ka receptionist ruh kam banse bad ka la call ïa u manager lyngba kata ka walkie talkie. Kita ki para klas ki la khmih lynti ba u Jack mynta ka sngi un sa shah thad ynda la wan u manager. Kim sngewlah shuh ban ap, ki kwah ban tip ïa ka jingshisha. Hynrei Jack, dei shisha ma phi mo? Ïa kane ka story yn bteng biang pat lashai ka sngi. Sngewbha wat nym klet ban like, ban share, ban comment bad ban subscribe lada phi dang thymmai ha kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh.